Meghalaya Aids Control Society (MACS) hakakat tarik Nailar hajar Ophisar kalapli yak International Youth Day Intensified IEC Campaign hajar Ophisar kabalalong ha Soso Tham Auditorium Shillong. Hakani kasih lapli pyrda yak Intensified IEC Campaign hajar Ophisar da Myntri Koit Khiah Dr Mazel Ampareen Lyngdoh hak jingdon ryngkat lang ki dkhot Meghalaya Aids Control Society ki Ophisar ka Tnat ka Koit Khiah ki Khniang School ki jinghikai bat ki balasha khot ngobha haba ai jingkran kum ka kongsan ka Dr Ampareen Lyngdoh kalaong ban bat Khniang HIV Aids kalong kaba henrena kaliang ka sorkar kanyarap kat bala ya kitu ki beriu ki bayo ya uni Khniang HIV lani AIDS shushu kala kentu ki Samla ban penpriang ya ka Khubor ki weipat halor ka jingpang HIV Khniang ban ai jingyada ban te lakam ya ka jing sapriang jong uni Khniang ka Dr Ampareen Lyngdoh kalaya wer ya baro ki paidbah bakin wan chakmat ban tes yala de Khniang ban tip laki don ya uni Khniang jingpang HIV ka Dr Ampareen kalakun turu ya ka Meghalaya Control AIDS Society ban wad ki beriu ki badon jingpang HIV AIDS Khniang ban la ban ai jing sumar ya ki inong song ki badon kam ban lek ya ka testing ngim dei ban shiem ya ki ngim dei ban nyak ki shushu sakawai ka kendong ka bedum handai ni dei ban yarat ya ki ngin sedang shwa ya kan ni da ka bangi sensitize ya ki health and care givers hapi chaka basumar boper jumi IDHS bat kikin jumi pi dei ban wan ka ka paduna hapi CHC ki health centers Ibang pentet sa dengay ya kung kini kinong sosnong bat wanlam susu ki jingma nagunta sa imlang sa lang hakajing long nong sosnong jong kejela hanga hakiskor jong ngadu langa daynya ngamday kanong yalang jong kari ya kajing ya tu kana kumno Kibayo ya ka HIV AIDS tengkat tang manlek manwat ya ka sumar ka sukir ka badai ka hok ka jong kiru jaka ai sumar ki jong ni tegi kentan ki ni dei ban pensenge kata ban lada don kino ki healthcare providers hak system ka jong ni ki ban kloi bagara dei ban sim action ki nama lada kinos ki doktor kinong ay sumang dama dito kinproy dan kren toy lele paidbah uba sunget ya kaham saya basa pengob kumboong ikadenes kidakan kinong dikrat kini kita di badan kami di nyarap kujungi bat mau pikikon di badan di sekolah pen baka generation next so kan gejela ka ni kanung longkota kanung dei gejela ka ba bukot bat ka bangkoy banyaram ka balong judgment kata ka ba masmosi ta babon na len yung ngin kwa ang snap ngin kwa ang kana bat ngin kwa ang kre I Dr. The Cruz ka team Hiv Kam Dei tang banjutunya di program nan Ngakuan penting kalau teli kita sebakile kibat mai kibawa ban sem ya kita kibadon ya winuk nyang jepang kibamte bat kibala pan poi haka vulnerable situation ya bagi kesal ya ka community berokaway kaway ka message ka mga ay kung ka Myntri jom ko Koit Khiah bet ikani kabaning kong kalong ban khot ban aware ban council ya baro kita ki vulnerable groups ki badon saudong jongi ban wan sakman ban tesno ban tipno nakabashay laga ki day ki people living with HIV AIDS Khubor ikadenes kadai ka basisha. Kam dei ka jing shisha.
Bayaki bapang HIV AIDS habbu syakendong bat khang yaki hakawai ka kamrang. Kini ru kidai kinong song ki badan yala ka jong ka hok. Banyo ya ka jim ka bakura. Bat ngi kum ka sarkar bat kinong song jong ka jela. Ngi dei banwan syakmat. Ban yarap. Ban tip. Bat ban syarai pat kumno ban le. Nakabenta ban pendo jat ya ka HIV AIDS. Haga jela kabai ka jomi. Ban be ban yarap ban ya syakmat jong ka HIV AIDS. Ni don kam kerke yeki kon samla jomi. Bakin ya khana syapang kilat jinghikai jingdon. Bonse ngitlong ki bakloy pinong song banyak kana. Bonse ni ong naikren sa pangka HIV AIDS. Henry ngasno baladang ni kung kasarkar nila banle banrak din kong ya ka jingpang HIV AIDS. Ni don kam swa ya kinong song ki belakang kre apa jingbut ke jingpekan. Ban yarap ini ban lum ban lang ban research bat ban wan kumno bat kae ni don kam ban le ban pe baka jela ka jomi ni handle lane ni face ya ka jingpynshai baka HIV AIDS kalong ka next big threat ka jingpynma ya ka jela jomi barok away.